have problem, lot of problem, it's okay. Because you know that when I say before, I say I don't like Khasi, I like don't like her. Hynrei ïa kata ka jingïathuh hok jong nga. Dang don kiba ai case, balei ki kwah ba ngan ïathoh bad u ne. Te shu ong beit shisyndon, kwah ban ïathoh bad me. Shu wan tan beit shisyndon, ïathoh syndon noh. Ban ïathoh te, ban kumba nga la ïeit ïa u dkhar kumta ka jingim ruh kan kut u dkhar. Lada nga shem jingeh, lada nga ïap katno katno ruh na ki Khasi, ngam kner ki kti ban ong ban ai jingïarap. Nga dang lah ban kylla nongkhrong ha khmat jong ki Khasi. Ba kynmaw, kumba nga dep ong kata video, dang rem ki shana dkhar ban ïa ki shana Khasi. Namar ki Khasi jong ngi, ban ïathuh, ka pher beit bak bak. U dkhar u kamai tang i shi tyngka san tyngka, ki bai die sha ma u im ja. Ki Khasi jong ngi ong lei alu muri sa khun. Te ki jingthied khun lehraiñ i mei. Phong la ki jaiñ lyngkot lehraiñ i mei. Phong la ki jaiñ sim lehraiñ. Ta ka daw. Ta ka daw nga ong ïa phi, nga te 100%. Lada nga shah kem ruh ngan ai suk ha phi ba phin kem, tang ba ka bai flight bai wan te wan buh khnang. Namar ba ngan im ha khmat ka jong phi, da kaba phi ai case ïa nga. Ngan shu wan phla khatduh, hynrei ka jingim bad ka lawei ka jong nga, nga la tip beit ba ngan ym poi bad ki Khasi. Oi, da nga poi er, hynrei ba nga la dep ong, I don't like Khasi, I like Western Side, ngam ïa poi da lei lei ruh. Ngan bat ïa ki kular kumba nga la dep khlei. Ïa ki jutang kiba nga dep rai, ka jingïap tang shisien ka jingim. Nga ruh nga rai ïa la ka jong ka jingim. I don't like Khasi, I like Western Side. Kata ka jingim namar ba i mei jong nga i ïoh ka pa dkhar. I pa jong nga, i mei jong nga, nga ïoh, nga dei ka khun shiteng jait. Shiteng jait everything, ma ngan ong ïa phi. Te ta ka daw ong hana ba kren beiñ ki shisien. Ha, nga kren. Namar ba nga ïathuh hok te, ba ngam best ïa ki Khasi ka la biang. Nga ong ïa ka jingim jong nga, nga shah pynïap ba dkhar ka mynsiem lei ka mynne. Kumba nga la jied kumta ngan long. Ïa ka thong ba la kwah ngan pynjop ïa ka. Ym ha khmat ki Khasi, ban ri lane ban da burom. Tang u thylliej uba khlem don ki shyieng. Sngewthuh. Ka jingïathuh hok, ka jingïathuh hok, I don't like Khasi, I like Western Side, ka dei ka jingbakla. Balei ngam ong noh ba u Khasi u dih drok? Balei ngam ong noh ba uta u Khasi jong ngi leit Khasi kin pynïap? Balei ngam ong noh ba uta u Khasi jong ngi u nongtuh, u nonglute, u nongpynïap briew? Balei ngam ong noh kumta? Nga ong hi kumta te la tip hi. Tang ïa i met jong nga ruh ym ïohi shuh, wat tang i ñiuh khlieh jong nga ruh ym ïohi shuh tang iwei ruh. Ai ba ngan shah kem, ngan ïeng hangto ha case, ngan phla, ai ba ngan shah kem. Ngan ïeng hangto ha case lada mem jah dait naduh uto u pylleng jong me ruh stet ngan phla te leh lada mem jah burom te mem baw leh aju. Ka jingleh ka jong nga nga leh ïa la jong shimet. Ka jingleh jong nga ïa la jong shimet ka dei ka pop. Ha? Ka dei ka pop. Nga la ïoh ka complain ba nga pynlakait ïa ki khun kiwei. Nga la ïoh ka complain ba nga dih drok. Nga la ïoh ka complain ba nga dih khaii kynja. Nga la ïoh ka complain ba nga dih khaii met. Nga la ong ba kita ki Khasi ki dei ki nongshoh noh. Nga la ong ba kita ki Khasi ki dei ki nongtuh. Nga la ong ba kita ki Khasi ki dei ki briew kiba thok kiba shukor. Nga la ong ba kita ki Khasi leit Khasi shu pynïap briew noh. Nga khlem ong kumta. But nga, I guess nga dei tang ka personal life ka jong nga. Nga ong beit, I don't like Khasi, I like Western. Balei kata pat ka don problem ha ei kata pat. Wat u police un kem ruh em, wat u police un kem ruh em, un ym nud hi re, un ym nud hi re. In kem leh aïu khlem ka tyngka. In kem leh aïu khlem ki daw. In la ai ka jubab te ïoh jop ma nga te ïaleh kumno ban. Ïaleh kumno ban. Nga te nga kop beit, ngam dei ba nga thok. Ïa ïa.